Ka Sarkar Jela Kalapan Kre ban penduk no ekatanat Housing Board hadian bagani ketanat Sarkar kamla asyo ban ay kajing syakri upat ba ke Jela. Namar kipat ba menta kila shimbet yakaram na ki bank bantay yaki yang jongki. Sembut Menteri Rang Ba ke Jela ba Preston Tensong ulong ba ka Housing Board kamla asyo ban ay jing syakri kipat ba ke Jela kumbaga jua hekipor ki bamanchua. Bad kam idon jing mut syuk ban bo ikani katanat trekam namar bagi pat ba mentah bagi don kam mekaram ban snayeng kilet shimbet na ki bang. Uba Preston Tensong ulong bagladap yakran bad ki katu kanengut kinong trei ban pha shim no eki daga voluntary retirement scheme bad kini kinong trei gila menjor halor kani. Bad mentah ke jing ban kret na dong syadong kalaya chkamat ban penduk no eka Housing Board. Kinong trei ketanat housing kemdan palat ikalai pongut bat ketanat platengka kandang kemi bnia kat no kan poi ke jinglut baro na kebenta ban aish kini kinong trei ke ban chong that no nagakam. Menteri Sarkar ulong ru bagi pat ba ke belasya mekaram na ketanat housing ban snayeng kin om dan kam syo ban siu ke sut nrei ken hap ban siu bet no tang ya karam ke bakilashim. Kidangnya bun ten rei komopi ngamla ban yo ke detail te kidangnya bun kibab nomor pi teng don kibab pli kibla ayap ro ki kon ki ti kip tip pi hakata kalenti ka ba pelong yang ba ngis ngodon ke jing snow ba menta teng ki kon kedang rit menta kilaya yo kam yo jam kilaya ha poi ka tuka demand note ba ki haban sio kibab pli kim tip ya ka bden kando te de ta bang pi ha ka ba kadu ngi simba la ka mo ngi nam charge interest su e kan ban sisu ya katu interest hap sio no mangine ka sarkar tenai ya katu ka principal amount ka bagi sim kala balong 20,000 kala balong 100,000 nama don ki bla sio ru tam balong kim la ban pendep la si don ki basa 20,000 don basa lai 20,000 tengi ngi kwa ba tang ya ka principal ka ba ki ken sio kadang ba ngin close no ya ken ki ka case perkoi api katkum ke jing ya jo ka por ngi ba mensua ka Housing Board kakam jong Housing Board kalong ban ailun sya kineki briu ki bangi ong ki weaker section ki ba la si ban avil kan ka lun lemba jong ka financial institution tang bakan ya lemba jong ka Housing Board kata ka de mensua kakam ka bale na ka Housing Board ten rei menta pa de ngan youtube ka PMEY ro kadon ka ba kidon kitu ki badon hapo ka kibadon hakane ka list jong itu BPL kamot nakaliang ka scheme jong Government of India kadon kabakin ai ya kane ka yeng baduk te nangta ki financial institution lu kila ya don menta hakaba kia ailun ya gitu ki basna ya ka yeng ka sem nangta ikinong trei sarkar padaru ngila don pa ko to ka building advance ka bangi chu ai te ngisem ba hakaba kadu ka Housing Board klalong irrelevant hakane ka juk ka bamenta to ka one time golden handshake de tang itai polisi bangila banle lain atam don lati do mai pan namar makiru ang sya kilaya menjuri ba larga government ka ai kan ka one time golden handshake ka baki nam ta benefit jongki nam ta ka yeng ka sem jongki bakan bet pan biang ten rei kan ko mo pi ngidang yesterday na ka finance department na personal department kidang yesterday na kaliang jong ka planning department ti hadin dang takan sa poise ka kabinet